Kejing pen priang kubor hamsaya hagine ki kendiat sengi beladam bakan dan ke Jingduna tendong le airshad lani LPG gas haga jela nakal yang ubak Methodius Dkhar Menteri Berikmi Ikatanat Food and Civil Supplies ke Sarkar jela haka khat artari ula bayar arja arpun ri ula ong bagi paj ba kim de ban khuslai namar ke LPG gas ke biang hajela. Haba pentip ya kani syakilat pathai kubor ubah Methodius ulaong bagilah dap ban syong jengalang jong baro kibor penyat distrik hak jela lembat ki company bapen poi ya ki LPG gas ban pej banya halor kani kaman ulaong bagi paj ba ka jela kim dei ban ki kuslai bat kore jingmut halor ketika kubor bat kim dei ru ban buk Klumar ya ki silinder gas nalor kata ula bu ru ka jing maham bagi bri kim dei banditu ya ki gas silinder. Ini nakal yang jong ketika Department Food and Civil Supply lengkap berarti officer napo IOCL ni don ke review meeting. Nam tabang ini pet ya ka Jingdon kam ya kini ki gas cylinder lan ya kini ki LPG. Mara kini ki singi menen mensi ka don ka jing pensungau haki katuk ani ki benta ba ki katuk ani ki benta ba ong bakal ada ka duna ka supply. Ki don ki pet ba kelas dang ban korek ban ki pet ba kelas dang ban ki slide. Jadi minggu long ya kami ke meeting menil ada review bahan atau sedang rekat bagi district bagi DC ki district repair rekat bagi nakal yang jong kini company ke supply ke gas cylinder jong ke IOCL kini ke BPCL bat kini ke HPCL ro ke ba ni kwa ban pun sungau sikit ba kimlei ban tiang bat kimlei ban korek ban ya buku Klumar ya ke cylinder haduk kan mentah nak kalian jong ka government ka penting kenapa ki ka stok ka biang haduk kat kini kisi tu kim de ban kuslai kim de ban ke korek ala se ki ong ba ki pengi ong ki hoarding ki ba hoarding lan ki ba stok no e ki cylinder dan ki supply show but ki sang le se ban penkiu le se kita man penkiu ki dore kini kita ro dan nak kalian jong ka tanat jong ka sarkar lemba jong ki district administration ngila dapat hak ya ki bagi pet ya ki ne ba kanum jia kum ta peladon kita ki bajia kum kita ki strict action ngin sasim nak kalian jong ki district administration ka complaint ba phide ban nak kalian jong ki ba hapo ki district ba per hapo ki district ba per ki de ban chapo ka chapo ki SDO lan chapo ki office jong ki district supply buk Klumar nomor pelada pilih buk Klumar pada hantar kan sa nang lesai cakap akan piang kan sa mi pada ki Jingduna pada lem baju pingi kuat ban kerpat ya ki agency paper ba supply ya ki cylinder ba pimdai ban stang lesai ban buri ya ki cylinder lan pipin peduna ke supply ya ki pajba ba pin supply hok kumba ka de ban long Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shop plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya